dei u khynnah uba la tip kyrteng kum u Vipin Donald Ïawphniaw, 14 snem ka rta, na ka shnong Diwian, Rangblang, South West Khasi Hills District, u la jah na la ïing naduh ka 23 tarik u Kyllalyngkot 2026. Katkum ka jingithuh jong ka kmie ka Kong Basuklang Ïawphniaw, u Vipin Donald Ïawphniaw ha ka por ba u jah u phong ïa ka banian rong stem, sweater dark blue, tupia rong saw, muffler rong dpei bad lain lieh, bad patlun tracksuit. Ka jingjrong jong u la antad ba ka long kumba 4.6 phut ei ei. Kumta na ka liang ka Kong Basuklang Ïawphniaw ka buh ka jingkyrpad ïa ki paidbah ba lada don kino kino kiba ïohi lane kiba tip shaphang une u khynnah kin sngewbha ban pyntip sha ka shnong lane ban phone ha kine ki number 6009795939 bad 6009420023. U khun nga u la kynñiew sha la 23 tarik ha une u bnai ba nyngkong. Te nga la pyrshang thot heini, nga nang mut ong ne u en, u dih kai, u dih thiah chung jong ini marjan kmie na i met chung. Nga la ïai ap lei thik la kano sngi. Long kata duh kata u Ivan Oirat. Te chi la pyrshang ban pyntip ar i pulit baroh. Long kata pat kan pat la brei ong wen ano, wen ano. Te nga kyrpad ïa u khun te hi mar chnong lane phi ban ïa chi lane u khun nga masa ïa pyntip lem masa ïa thuh lem. Te wep me da en no khun. Te ri me leh am noi me leh lang thet am noi me phet. Sngap ri. Me te man Ivan no chung namar chi baroh. Khamtam ma me bad i man chung me kat no jong. Ki long ngo ki sa hom tum me en ha no khun. Ma Ivan no me da chi na jong kren na me. Ma Ivan no khun. Te ri me man leh am noi namar. Ki sa no. Te nga kyrpad lem ïa phi i paidbah baroh lada phi chi ïa u khun nga. Te ma ïa phone lem, ma ïa pyntip lem. Tad kata nga kren ka nam no barat. Da kaba burom ïa phi baroh.